Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. U Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Bah Sniawbhalang Dhar u la leit ïuh kjat ha ka sien kaba nyngkong ha Jaintia Hills Autonomous District Council ban ïakynduh ïa u Chief Executive Member u Bah Thombor Shiwat ban ïakren ïa ki jingeh kiba ka Council ka ïakynduh. U la kular ruh ban pyllait noh ïa ka bhah ba ka Council ka dei ban ïoh na ka sorkar jylla. Mem ko bang ka daw pynman ïa i sa kwah ïa nga ka wi lagi leader ïong paidbah ïong i. Sa em kam ti wi chem gi executive member ïong kan ko officer. Man em kam wi chem mini mam dum du gi bon discussion gitu gini ni ba wa. To kam ong phi ne am ja bom jon minister ba wan. Te ni ba da bon sien ni man u CM da kyrpad ïa nga ma sa ba pynlait por te u ïoh por te wan pait i. Ïa u discuss ki wa ka council bon de matters and policy ko to em i ka to wani ko to discuss i kam scheme kam tu na. Kata to man ka wi man ka jingkhuid ïong CM na sa man kamram ïong i ka wi ni ki MLA na ka district sa wi ka wi tu cha du tu cha state ta sa man. Sa to na wi chem le wa da bon ki point le ko ïa u discuss ta man. Ni chem man ko sa to na pra. Dei klam ïa kata subject tu ini. Ini government pyrchang ïa u clear nong ha wan uni por wa kat wa smat u pyrchang. Ka wan ka wi to ka main to ka te hi chong ni discuss ka ideas and thought wa use ke di man wa dang la ki por, dang la ki por ka mong ka jingeh dang bon. Ne ba ka jinglut dang bon ka mong dum du saw thu ka man buku ki por chi por ka main hi ka te to discuss ni wa ka mong discuss ïa u increase lagi ka revenue. Katto katne ne ki sector ko rap man kum kta ïa u paidbah. Te te ka dei discuss ni bon tha te council daw ïa chon ka particular committee. Ïa u discuss ni ki wan sector wa pynku ïa ka revenue khnang u rap ïoh revenue. Mbu ong u khana ïa te ta ne ba ka daw chon committee ïa ki, ki u rap the right person ne u pait kon ki items kon ki sector kum kta kum ar paidbah khnang u lait dut ki ong ki. Mem bu ïa i por tang u snga hi ma da ïu la ka jingeh hi ka mong rap bon sa ku lok. Te dei em in da man ka strong discussion ni to te ta i kam ding sorkar berkhat ïa wa. Kat wa smat ïa pyrchang ïa clear ïa kini liabilities khnang u rap suk pini employee kani council ïa ni. Da khana ïa kini em ki agenda ko win agenda ko da put forward khmat ïa wa to ïa Iawmusiang. Ta hawi to ïa Iawmusiang ka man kani. Mari de kini election, general election te dei chong meeting. Da pyrkhat, da prepare ïa ka balan estimate, ïa ka balan DPR, ba kumno pyndep ïa. Now it's under process, on the stage of completion. Ïa ka process. Ne ba kat ka man ati, na em go under the process of prepare all this balance DPR, ne ba wa ini ti, ini ki mnai, dei chong committee wa nga, wa level ki nga, wa ki officer na poh building. Ka to ka building da man ka rap sa slem ka jek, em ti ka rut ku da tam ka ta khang na lam bakla ngi man hap test ïa khang na ïa roster. Te man de ini ka test to everything is in order. Ïa u khot tendar di khang ïa pyndep na ïa.